Kandai ke jing dunong ke bakrau hosnam arhaja arpupra lada job ke parti BPP namar belai Marsen wan haka sensyar kadar kane ka parti BPP kan sashim ya ka senjam da ka bating ban pendu pendam ikinong bam sap kumbang ngijulap bahang ne hapo jala jungi labun palat kinong pan baisya kinong disya bat kumjuru kinong samsya bat hakane ka jingya samsya bat jingya ai baisya hangne hapo jala jungi kala hiar lut haki bentan nadong syadong haka yo kakot haka puli putih haka rukom terekam terejam ban penbet penbaha banuan ra ya kata ka baha kamet naka benta kari baka jaj benriu hakane kapor fila beni fila ban saki dalaki kemat ya ka jinglong jingman jong kane ka surok nakane ka surok ngaju yaj ngaju yeng ngaju wan ngaju lej man kasni ngalai ngala saki dalaki kemat ya ka rukom terekam jong kane ka surok hakapor bakila pentrei kane ka surok kamdei keba lasai deki popo snam handai dang dei tang deki benai dang sudap siang rong ladang ipet ngikmi ya kan ka surok I kumbala syai deki popo snam nakei ka daw kei ka jingduna hakiru kom trekam trejam jong kane ka surok bila beni bah kane ka surok kitliu kila kelalong kum kipung dokha kikali kibayaj nang ne kila syua kinti kum ki jakoj Dei nama nakane kadaw ken the Voice of the People Party kan sawan haka sencar kadar husnam arhajar arpupra bat kan saya le ban pendu pendam yakum kini kijat kam yakum kini kirubam sap nakane ka jalla bila bani om tang sijaka henry keleng saudong jongane ka than hi barokoi kala jot thailut ka surok Dei hangne ken namar kathong jong ka Voice of the People Party ban pendu pendam yakinong bam sap bat banuan ra ya ka baha kamet jong ki pai ba bat jong ka ri hi barokoi bila bani hang neru kane ka de ka kam jong no ka balawan bu lawan pelang hang ne harut jong ka surok ikinyut kinyer ki kundo siap nalor ka surok ka barit ka bakhapnya banya banyeng wan bu wan pelang sai kini kundo siap ikinyut kinyer hang ne manu ban ba khle manu ban kit khle manu ban pun khoi ikini kinyut kinyer nga tharai dang ai ab baisya kiniru hangne lelei hakmat jong ka jaka sumar fila beni kanu jingi lerain kanu jingi par nyang kriat ismit ban pen bakmat jong ka jaka sumaru ki klem pelai klem I ki lawan bu lawan pelang de kinyut kinyar de ki jabo japan sudah sakane hangne fila beni hangne lelei ha jaka keban kun ki thliu kanu phautli su ane kene ka abjing ma ki pai ba bayai bayang nakane ka surok nakane ka daw nga sa ong ba lada ka parti BPP kawan haka sencar khadar jong kane ka jalla kan saya le ban pendu jalu khat yakum kini ke jat kam namar sisen hi dala ban pendu ikinong bam sap kata kamut baro ki kam ki jam kan saya bet ya irenti pet saya kane ka wei pe ba kei kane hatu hangne ka dei ka jaka thenyut jaka pelang ki siap ki kundo mentalele pe lamis ki plang ajin mi ki ding ki sil ajin kala khlau ba khlau san hangne haru jong kane ka surok nakane ka surok le ki babun ba ki pai ba ki bayat ki bayeng khamtam ki nongmi khmat ki officer ki long he long han henrei weiru ki miadon khmat ban pen ya ka baha kamet ya ka khut ka suba jong kane ka than chesh hangne le la jin kala kum ka martan pi ka jing jabo ka jing wan bret jakliang ne ngam tip shu ngam su thu thau shu shei ki la ya jalut kinong yalam snong kinong kit kam snong rang ba snong secretary snong kirang ba dong nakane ka than lise la bandai kini kinong mi khmat kini kinong yalam snong nong kit kam snong kidang lewat baisya ki parya yo baisya ban phapun khoi kini kinyut kiner ki badon hangne ngakerman bahadin jung snam arhajar apupra ondalawan hakabor sencar khadar jong kane ka jala ka Voice of the People Party kan sasim ya ka senjam da ka bating ban pendu pendam si sendan yakitu kiru kwan mentoi simet bat khamtam yakitu kiru di lilam ya ka khundo siap ya ka jaka puta jong kane ka jala be ya jungi haki menderi haki company ki banabal
Pat kani kan wanra kajing dunong ke bakrau. Ya katu kan ningut ki dalal jong kani ka cela. Kiba la syale tang ban pendap penbiang yala ka pla tengkal jong. Klem perkat cu ya ka baha kamet naga benta kiduk kisuk naga benta kari bakajat pendriu lejong. Kini ki dalal ki nangai he nangai san nangai sngat nangai pulung. Henry ka voice of the people party tang suan haka bor haka sencar khadar jong kani ka cela. Hausnam hajar pupara tang kata kamut kini ki tlen kinsa ring swai kinsa ya raiko kinsa ya yap stai. Te perlok la dafidu fisngai hap bang ide ban pundu pendam no sisnon ikini nong bam sap te ale ini asno ketilang baro hau pra